Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hashwa bangin page ya ki parti ki ban sayo jing job hakane ka MDC election hapo KHDC dongin skap shwa ya ka kerwo jong u Dr. Ricky Singkon UMP ka Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency katkum ka kerwo jong u Dr. Ricky Singkon singap man pule ya kane ka kerwo singap habu jing dua yang ibat ya ka parti hi baru kawe ngin chani bet ya ka jing penyaj bastard jong ubulay kini ki prediction jong ki katto katni ki Rupert Parman ya ki parti ki ban job hakane ke MDC election hapo ke HDC tang ba kini ki la ban dai lane ki la ban nom dai namar ki dai tang ki jing antar jong ki katto katni ki Rupert Parman nre ki jing syabaro ken sapau haka arp sautarek urempang arjar arposan kabadai ka sngi nyovut